Ka ktien U Blei ka ong, U Blei u long U Trai halor ki hima pyrthei baroh. U lah ban leh kano kano kat kaba u mon. U lah ban thung syiem wat ïa u briew uba poh tam ruh. Te ngi dei kiei ban pynïeng rasong ïa ki jingsngew jong ngi ha khmat U Blei? Ngi dei kiei? Mynta haba ngi don hapdeng ki jingduh jingkyrmen, hapdeng ki jinglynga ki jingpisa, na ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha ki jingim jong ngi, phai sha U Blei. Pule kane ka gospel. U Blei um ju kren kai. Kaei kat kaba thoh ha ka Jingthoh Bakhuid, U Blei um ju kren kai. Namar kata nga ïawer ïa phi ba ha ka 27 tarik, nga da sngewkmen eh haduh katta katta, ba ha ka 27 tarik, kumba ka Election Commission ka la jied ba kane ka 27 tarik kan long ka sngi kaba ngin ïoh ban jied ïa ki nongthaw aiñ, ki nongmihkhmat sha ka dorbar thaw aiñ. Nga da sngewkmen haduh katta katta ba ka la jied ïa ka 27 tarik jong u bnai ba ar. Nga da sngewkmen haduh katta katta. Balei? Phi tip lane phi kynmaw ne em ba ka kitab Genesis ka ïathuh ïa ngi? Kitab Genesis ka ïathuh ïa ngi ba ha ka 27, ha ka sngi ba ar jong u bnai, ha ka sngi kaba 27 jong u bnai ba ar jong u snem 601, U Blei u la hukum ïa u Noah ba un hiar noh na ka ïing lieng. Bad u Noah u la hiar khyndew ha kata ka sngi kaba 27 jong u bnai ba ar jong u snem 601. Bad u la tei ka duwan bad u la ainguh ïa U Blei. Nga dang don bun ban kren hynrei ngam tip kumno, nga jingshisha nga practice ha ïing ka la mih shiteng kynta duna, mynta pat ka dang bun. Ngam tip shuh. Nga tharai nga hap pynkut, nga hap burom ïa ka por ma kiwei kiba da ap nadien ruh ki bun. Nga tharai phim dei shuh kiba bieit ban ym sngewthuh ïa ka ktien U Blei. Lada ngi sngewthuh ïa ka ktien u briew, ïa ka ktien U Blei lei, ngi dei ban kham sngewthuh bha shuh shuh. Hynrei ngi dei ban sngap da ka dohnud kaba laitluid. Ngi dei ban plie ïa la ki jong ki dohnud. Ngi dei ban aiti. Mynta lada phi sngap tang ïa ngi, ïa ngi ki candidate, ngi ki candidate, map ïa nga kine ki para candidate kiba don hangne. Ngi kren shaphang ka jingkylla, ka jingkylla, ka jingkylla. Ïa lade ngi shu tyllut ngim ju kylla. Ba kata ka jingtyllun jong ngi ka long na kawei party sha kawei party, na kawei party sha kawei party, shiphang la rah kawei, shiphang la rah kawei, shiphang la ong, ko kmie buh noh kane, shim ngan rah noh da kane. La lyngngoh sha kmie da plie da ka synduk don 10 tylli lama. Shiphang la sait kawei lama, shiphang la sait kawei lama. Ïa mynta pat phi don ha ka lama ba kumno kpa? Ym sngewthuh shuh i kmie ruh. Bah Sngewbha wanrah guitar, bah wanrah guitar ngan ai noh ka conclusion song. Ka jingrwai, jingai jingkyrmen mo. Te jied ma phi mynta, ïano phin jied, ïano phin sngap, ïano phin bud. Nga te nga ong to ngin jied nyngkong shuwa ïa U Blei. Lada phi la jied ïa U Blei, mo ka dorbar shnong Mawlai Nonglum ka la buh ka ong ba kawei ka jingkylli jong ka dorbar shnong ka ong, aïu phin leh na ka bynta ka shnong Mawlai Nonglum? Nga te nga ong ngam lah ban kular ei ei. Namar nga ïeng ha ka nongrim jong U Blei, nga wan hangne ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Lada U Blei u pasiaw ïa phi ban jied ïa nga, une u dei u symbol jong nga, mawlynnai. Bad kata ka jingdonkam jong ka Mawlai Nonglum sngewbha pan na U Blei. Bad U Blei pat un sa ong ïa nga lada U Blei u jied ïa nga. Lada u jied ïa kiwei pat te kata ka kin sa batai kiwei. Nga te ngam lah ban batai na ka bynta kiwei. Hynrei lada U Blei u jied ïa nga te phin pan ïa ki jingdonkam jong phi ha ka shnong Mawlai Nonglum. Pan na U Blei. Bad U Blei lada u jied ïa nga un sa ong ïa nga. Namar ngi la ïateh kata ka kular bad U Blei ha ka jingduwai. Ngam lah ban kren ei ei shabar jong ka ktien jong U Blei. Map ïa nga. Ngam lah ban kular ei ei shabar jong ka ktien jong U Blei. Kam kloi khyndiat ïoh shah tied biang sa shisien. Development, hynrei kaba ngi don mynta ka dei tang ka shut up development. Kaei kata ka shut up development? Ka long ban shu ai ngi tang ban im ban im. 10,000, 15,000. Tang ban pyn shut up ïa ngi. Te ki kam baroh khoit kiba ngi don ha kane ka por kaba mynta ki dei tang ki shut up development. bad kut ka jong nga. Dei U Trai ba u nga shaniah. Ha ki sngi jynjar ki ban sa wan, bad ki jingsngewsih ruh kin sa wan. Ngan sa khot kyrteng ka jong U Trai, ka jingkhlaiñ mynsiem ïa nga un ai. Trai u long nongpynim jong nga, por jingkhlaiñ jingshai ruh u ai. U mawsiang bad kut ka jong nga. Dei U Trai ha u nga shaniah. Dei U Trai ha u nga shaniah. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Ïaroh.